Watla ka Bharatiya Janata Party kala Pynbna ka thop ka baar jongki Kyrtong banya khunya ka election MP Lok Sabha arja arpusaw nagi parliamentary seat bapher jongki jilla kari India. Kinoyalam ka BJP naga jilla Meghalaya haka no paisngi jongka khat santri ulber arja arpusaw kila penpau bagidang ap ya karai na siya India watla ki don borok khat wingut ki ba apply tiket na ka party banya aireng haki arteli ki parliamentary seat ka Meghalaya kata na Shillong bat Tura. Kinoyalam ka BJP Meghalaya bakentup State President Urikman G. Momen baruba MH Kharkrang habakali dakilat pathai kubor halor ka jingslam ka party ban Pynbna Kyrtong kila jubab bakiru kidang am. Kini kinoyalam kile thu bagi don sangut ki bapan tiket bani aireng na Shillong parliamentary seat kata uba Ernest Mauri uba Ïaleh ka Dr. Fenala L Nonglan uba mewa kerling dok pakma bat ka kong Sumitra lalu. Kat bagi papan tiket na kabenta bani aireng na Tura parliamentary seat pan kidon Henry ngot ki bakentup u Bernard N Marak u Boston Marak Karia Sangma u Kesi Boro u Winnison D Sangma but u Thomas Sangma. We are also waiting like you only. We don't know because the third list will be coming soon. We have already sent all the candidates' names to our Central Parliamentary. How many, sir? How many names? Names I will not say, but 5 from Tura parliamentary seat and 6 from Shillong, first Shillong constituency. But that I cannot say. No? It's all central subject only. Because whatever we have to send it, we have already sent it. We are ready to fight the election. We have already started our campaigning, the party works, even that workers' convention. Everywhere we are doing our party activities. Do you think that the issues like CA all will play a negative role here, especially in Meghalaya? No, it will not affect. It will not affect us. Hakawai pat kaliang katulong kubor ka balayot lum haka no paisngi jong ka khat santri ulber arja arpusaw kalaong. Watla ka BJP ka thmu ban penyang Kyrtong gi baklan haka election MP na boro artli ki parliamentary seat penban ka don ka jing ekran ka jing Tuklar jong ka National People's Party halor ka jing ai tiket syakiba apply. Laong makani ka jing ekran ka long ban pen scam ya ka jing day jong ki R Party haka National Democratic Alliance syapdeng India. Kumban syukro bagi papan tiket na ka BJP banya aireng haka election MP Lok Sabha na Shillong seat kata uba Ernest Mauri State President berim ka Meghalaya BJP unit uba Ïaleh u MLA ka BJP na pentorum kra uba diru menteri haka sarkar MDA2 balam khamat na ka NPP uba kam na kapor sa kapor balada ki bor penyat ka BJP na syapring India ki Ïaleh Ïaleh bench bagi Dr. Fenala L Nonglan ka noisat an bapau khamat ka bayok jingkershan na MLA ka party na South Shillong uba Sanbor Sulai na lor ki pat. Kumban syukro baka BJP na syapdeng India kala pelat ya kathop baningkong jongki Kyrtong MP kenthop ya ka Kyrteng u menteri rang badu kari India u Narendra Modi haka artari ulber arja arpusaw bat kathop ka baar haka khatlai tri ulber arja arpusaw bat kitelong khubor ki athu baka Kyrteng jong u ne ka Kyrtong MP na Shillong ladai ban pelat haka thop baningkong bat baar henrai la pen sange no da ki noilam ke NPP ki balaya kren bat ki noilam ka BJP haswa ka jing pelat ya kathop ka baar. Kumba kapau ka jing pat ya perengki arngot ki MLA ka party kata uba Ïaleh baruba Sanbor Sulai ka Jurba haka ba kimla ban poilang sya ka ju ka jing mut shu ka tulong kubor ke thu panatura le ka BJP kala ban nom penyang Kyrtong batkin ai ka jing kershan ya ka Kyrtong ka NPP ka badai ru ka MP bamenta ka agatha sangma. Ya ka BJP ha Meghalaya layalam menta da Urikman G. Momen badangsyan kala yo ban kring yo MLA berim ban unong ilam ka All India Trinamool Congress AITC u Winnison D. Sangma na Salman Para constituency u bapan tiket bani aireng. Haka babun kilat pathai ki kedo baka jingwan u Winnison ka deiru kalenti bau Dr. Mukul Sangma u MLA ka TMC na songsak bat ki weipan bakin wan ya so no sya ka BJP hadien ka election MP. Ka NPP ka penyang yakun da ka Dr. Mizel Amprin lingdo na Shillong parliamentary seat da ka jing temu ban penliam yo MP bamenta jong ka Congress uba Vincent H. Pala ubadang penkrep ban job haka sin ka basaw komu MP. Ka jing yakun na Shillong seat kandai ka bajwat da ka jing mi ka Voice of the People's Party ka penyang daw Dr. Ricky A.J. Singkon uba Robert June Kharjarin jong ka Regional Democratic Alliance hapdeng ka UDP bat HSPDP na lor ki weipat bat kumta ka telong kubor ka ong. Baka NPP kan hapan jingkershan na ka BJP da ka ba ay no ya katikan sya ki bala banya le Paralok bat ka NPP.
Tura parliamentary seat gagatha kes sangma kan mat ikajingi ai reng persya dau Kyrtong ka Congress u saleng e sangma na lor Kyrtong ka AITC u Zenit sangma. Dangshan kalami kajingi pinya hapadang ginong elam ka AITC bat Congress halor ka jingker ke ban Pynbna Kyrtong MP Lok Sabha ka Congress na Tura bat Shillong seat hakaba uba Ronnie Willingdo u noilam ka Congress ha Meghalaya ulaong. Badai ke AITC ke bekerke Pynbna Kyrtong ha West Bengal klaim dia merging mod hapadang kini ki R party wat laki donlang hakar Indian National Development Inclusive Alliance India Bloc ka kenhon ki sengsang hima bepersya ya ke BJP. Ubat Ronnie Willingdo ula ya cekmat ru ban kena baka don kejinya sutu jemut sop-sop hapadang ke TMC bat BJP. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.